ngai ko blai pi baro haga gerteng utrai bro no pani mujunga pi ujiskres bat nga kerpat ni pi haga ni kapor ka bamta ba pinda ngap ha gani ko khupor ga jongblai namar ba kani ko khubor kolong ga kodor kolong ga badon kam ni pi baro ba pinda ngap ha ba pinda penlet jingmut ba ya gani ko khubor ga jongblai pila ban pej ya ga ktin ga jongblai manta pila ban sim ni ga bible ban ya pej lang na ga ktin ga jongblai haga ni kapor ke topik ika banga don ni kaban keren hane kapor kabam ta kalong shabar na ujiskris omdon ke jingpenim shabar na ujiskris omdon jingpenim ngayo sngo ba hakini gisngi don kibru ki boong ba lade pimdon hakata ga balang pinomyo jingpenim namar deitang kata ga balang kabadon jingim harenga kwa banong ipi Datang ujisu ubala ban ai jingim lani ubala ban penim ya dengan macam ke jenga ke jongpi. Syabarna ujuskes kamdon ke jing penim. Kamper haga balang ke ba kumno ke ba pi don. Ke ba ngangadon. Hanre syabarna ujuskes kanamdon kata ke jing penim. Ke ba keren kat kumna ke ketin ke jong ublay. Omdon de kiwe pat ki ba yap nam ta jenga spi. Rei datang ujisu ubawan bat ubayap namta gajiim gajenga bat gejongpi wat pengkesan palat ya ke nyam lani ka balang hanrei pengkesan ya ke kerteng jong ujiskes nama syabar na ujiskes omdon jing penim kaktin ke jongblei ka ong nengkong korin galung bakhatsan ke khot ke ba ar puar namar kumba hau adam baro ki yapno kumtaro hau kris on penim ya baro hangni ke ketin ke jongblei ko ong ba namar kumba hau adam baro kilayap no ngisngot hu ba kapop kalai her peteng de lengba jong adam bat lengba ke snam jong adam ngi baro ngi her peteng na ga do ke snam jong adam bat ngisngot hu ba ngila don ya kata kapop tenrai ya ka bahir peteng lengban na u adam na kata gadau ngile ye ni gapop malagasi haga ni gijim ke jingam ke jongpi bat ka bainong jong gapop kolong ke jingyap ong ka ktin ke jongblei bat ka ktin ke jongblei ka ong hangni ba namar kumba haw adam baro kilayap no larangiyai sa tang haw nu adam ubanengkong baro nginyap bat adam ubaar olong ujiskes kumtaro ha ukris on penim ya baro ong kaktin ke jongblei ha ujiskes on penim ya baro om ha kiwe pat ki kerteng briune kerteng balang ne kerteng nyam hanrei ha ukris on penim ya baro ong kaktin ke jong ublei yonis kelong balai khot ba khan riu ba da khan nyu na ba ublei ule ikata kata ya ka perthei kat ba ula it no ya lau khun bala kha marwe ba u ei ru u banget ha u un om jat show enre unyo kajing im bom jikon hangning yo i ba kaktin ke jumle ka ong ba ubleu li kata ye ka perthei habong ka perthei ka mut ba ya baro kibru ki badon ha kan ka perthei na kata kada ula pha elau khon bala khama ruai uta udai ujiskres balarangi wan daga jinget shonu jiskres larangi wan ban pen ko ngu ilade ha ujiskres ngin yo ya ga jing im bom chukut ong ka ktin ka jublei hagat khot ka bakhat new na ba ublei siam la pha elo khun shaka perthei ba un penrem ya ka perthei hanrei ba on penim ya ka perthei da u kat khot ka bakhat new hangni kala da kren shai ba ublei ula pha yu jiskres shaka ni ka perthei om ni ka ban penrem ya ngai phi na mar bangi la don ha ka pop hanrei ong ka ktin ka jung ublei hangni ba on penim yanga ya phi deitang lengba ujiskres kikam ge absol kalong ba speu gut khot ba sai phulai ya uni kebut ba ya ujiskres kinong ya thol pa baro ki ya phla bada ka gerteng jong unu baro ubanget ha u unyo ka ba ma kipop hangni ka ktin ge jongblei ka ong ba ya ujiskres baro kinong ya thol pa ki ya phla badai tang hak kerteng jong ujiskres
badai tang lang ba u Jisu bangin yo ya ga jingma gi pop ga jinga ga jupi da ga jingpen mi snam jungu ha jong jong ga ding phna ki kam gi apsol glong ba sang wat khrek bhat ar bat omdon ga jingpen im hano ha uwe pat na ba omdon ka we pat ga garteng hapo ka beneng ya ga bala ai ha pedeng ki bru da ga ba ka dei ba on penim yangi hang ni ru ka tin jumble kala da kren shai ba omdon da ka we pat ka garteng niam na garteng bru re de tang ka garteng jong ujus kres ha ga ba baro on penim yangai pi da garteng jong ujus kres nungkong yonis kalong basan ga khot ka ba khatwei bat ka ba khat ar te ga ni kalong ka ta ka jing phla ba ublei ula ai hangi ya ga jing im bom chikut bat ka ni ga jing im kalong ha khon jong u ka khtin jok ble hani ko ong ba ka ni ga de ga jing phla shi ga jing im ga junga ba ga jong phi ka ba kat kum na ka khtin ga jong ble ka ba wan na ublei ba ublei ula ai hanga phi ga jing im bom chikut bat kata ga jing im bom chikut ka don ha khon jong u just quest baladang idon yo justus kamut bangidon ga jingim hakat khot ka khat ar kong uta obodon uta okhon udon kata ga jingim ti uta obomdon ukhon ublei umdon kata ga jingim hangni ka kren ye ga eternal life ye ga jingim bom chikun hangni ka tin joblei kala da kren shai ba kita ki badon yo justus haga jingim jongki haga don chiki da ka ba ki phai chu da ka ba ki pdiang yu ki don ye ga ta ga jingim bom chikun bat kita ki bom don yu jusques kim don ni kata gaji im go bom chukun bat kin hap shakata ga dujok ding ka shar khaitam ar korin kalong basan khot ka ba ar phoi namar ya uta obom shem latip ya ka pop ula pelong ka pop na ka banta chongi khnang ba on pelong yangi ka hok ublei hau hangni ka tin jongblei ka ong ba ka kren shpang u jusques ubom shem lele ya kanu ka pop hari ula pelong pop yeledi da gaba u sha haga jaka jongi hajrong jongeni phna ula kit ula baklut gi pop jonga jongphi hajrong jongeni phna khnang ba on pelong yangai phi ki ba hok ki jong ublei langba daga jingyap chung langba daga snam ga chung on sailut gi pop jonga spi haba la sai gi pop jonga spi la khot yangai phi gi ba hok ki jong ublei om daga jingle jingi rei daga jingyap u Jisu hajrong jongeni phna daga snam ga jong u Jesus yonis khatsaw got khot ka banriu u Jisu u yatho hau nga ubalong kata ga lenti bat ga jing shisha bat ga jing imde omdon ubawan haukpa rei tang danga u Jisu hangni wong nga ubalong kata ga lenti omdon da kawai pat galenti om da ga kerteng niam ga kerteng balang ka balong galenti hakabangin itho yoblei hakabangin po sya taga jaka ya ka ba u Jisu le depan penkre hanrei dei tang lengba u Jesus bat u Jisu om tang ba ulong kalentin rei ulong ro ka jing shisha ha u kamdon ka jing lamler ha u ka don ka jing shisha bat ha u ka don ka taga jing im ka ba kren ya ka jing im bom jikut bat dei tang lengba u Jisu hakabangin nginyo manwan sya uta kupa ujungan spi ubah habneng hakabangin yo manlej sya ka taga jaka ya ka balada pat penkre namta jonga bat jongpi rom lanong bashpeu gut khot khandai bat ka bashpeu baladamen plashna da lakshintur ya u Jisu ba ulong utrai bat men ngej halaga doknut ba ublei ula penmi pat ya u nakibayam on penim yame namar daga doknut ken ubri ungej ya ka banyo ya ka hok bat agashintur ken ba plashna ya ka ban yo ka jing penim hangni ka ktin jongblei ka ong ba larangi phla dakshintur jongi ba u Jisu ulong trai jongi trai usim jongi sim bat ngin ngej halaga doknut ba u Jisu ulayap namta jonga namta ki pop jonga bala penmi pat yu nakibayam kaktian jobleh ni ko ong ba on penim yanga ye phi larangi plashna ba u Jisu ulong trai om ye kiwe pat ki kerteng bangin phla hanrei tang daga kerteng jong Jesus balarangi phla ye ga kerteng jong Jisu ba ulong trai ong ka ktin ga jong blei ban namar daga doknut ubri ungej ong ka ktin ga blei daga doknut kay ngej om daga jimut berkhat jong aspi bat daga sintur ni phla ye ga kerteng jong Jesus bat ka ktin jong blei hang ni ka ong ba larangi ngej daga doknut bat ngi phla daga sintur on pen im yangai pi ki proib singa
Om da kiwe pat ki gerteng niam gerteng balang da kiwe pat ki gerteng briu hagan ga berthai. Henry datang ke gerteng jong juskus ka bala ban pedim. Ya ga jim ke jungas pi ke bala ban penyo beneng yang ai pi. Namar datang u Jisu bayap hajrong jong gede pna. Bat u bami pat hagasi ke balai. Larang yuan ha u Jisu. Bat ngingej de ga doknut ngi pla. Mau ba u Jisu long try. U Juskus un penim ya ga sim ke bayap ke junga ga jongpi. Bat on tho ya ga gerteng ga jungas pi hagata ke kitab jong ga jingim. Larang ipule na ke nagikam ki apostol ke lonong ba kan riu gat khot ga ba lai peu ke ktien ga jong ble ka ong ba bat layalam no yaki shabar bat ulaong a kenran ayu ka dei yanga banle bon penim yanga kite ki le tho tomen ngai ha u Jisu ba trai bat on sa penim yame bat ya ka yeng jong me kini gede ga por ha ka ba Upol bat usilas kidon habendi og ktin ke joble kilaya duai bat kilaya ro yo ble og ktin joble bat bakat bakidang ruai kidang ro lapen knyu eta ga jaka laplewang lut laplelut eta ga jingkhang jong kata ga ying bendi og ktin ke joble bat habakum kan ga por uta unong ap bendi ule shifting og ktin ke joble ule shifting bat habakum kata ga por uni ubreu ula leniar ula shifting bat ukli ni ga wei ni ga jingkli yakini ki briu ki jongble ya upol bat yo silas ong akan ran ayu ka de yanga banle ba on panim nga ka basngo tanat hangle kalong ba upol bat silas ki ong tomen ngai ha u Jisu ki klem ra ya ka wei pat ka kerteng henry ki wan ra ka kerteng jong Juskus upol bat silas ka de ki skri ki ba khrao ki jongble rengiyo i ki klem ra ya ka wei pat ka kerteng Reki ong tomen ngai haga gerteng Juskus botrai bat on spen im yeme bat ya ke yeng kesem ke jongme kila ya labro ya ke ktin utrai ha u bat habaro ki ba hayeng jong u ong ktin ke joble bat nyo i gede ka jingya lenti jong ki priu ki jongle ki klem ra da ko wei bat ke gerteng hanre hapedeng ke jingkeli jong uni unong ap bendi ki wan ra ya ke gerteng jong Juskus badai tang lamba u Jisu ba unyo ya ga jingpim berkat ke yang gasem jungu bat kini gede ga jingsha ka ba ngingi yo i ya ga ba upol ber selas ki tho ya uni ubreu ngakwa banong i phik prok jinga baro kani ka por ki basngam ini ga jingkren na kani ka ktien ga jongle to tip kini ba kani ga long ga jingsha ya ga ba ka ktien ga jongle kala da kren shai ba shabar na Juskus omdon ga jingpenim Henry datang lengba u Juskus ya ga ba manga mapi nginyo ya ga jingim ka bom chukut ane ya ga ta ga jingpenim wano daga jingai chunu Juskus wat ngai haki aka gi jikai gi ba shabar na ka ktin ga jongle rewan daga jingai chu Juskus kujimut ban bod u Juskus ban shikri u namar datang ha u Jisu don ga jingim bom jikut pediang no u Juskus ha ga gesngi Sika doknut ke jopi, palai ki pop ke jongpi, khot karpan u Juskus ke doknut jongpi. Ngej ba u Jisu layap nam ta jongpi, bala penmi pat yu, bat ulong tra jongi trai, usim jongi sim. Ngej pinyo ya ke jing penim, lene pinyo ya ta ke jim bom jikun.